Kahnyau Trap Youth Council HYC Nongstoiñ Circle hapok kajing alam Samla Ready Fernandison President bot Samla Yainex Cameron Tatiang General Secretary haringkat kajing dan lang Samla Lumlang Kars Imli President HYC West Khasi Hills District hakasan teregunai luar arja arpusau kalayo ban bat hadu arpusan Ngut ki Samla Katba kidang di drugs hayo Nongstoiñ. Nak ni kejeng yok bat ikite ki Samla HYC kala pakwan yi bahiyeng ban yekran nak bentak ki bakwa sumar. Kinoi lam kilang maham ya kita badi drugs banam wan rung sayo namar ka pens ir ya ki pa. Samla Ready Fernandi uloong baka seng kan yai beteng ban khanrai ki badi bat khayi drugs namar kam kwa bau niu jingdi pen buat un kharoi hakathan. Kaseng da ka pen rame ka sarkar jalla kala pentem ba ki South Snem baladap hadu khandai point ar kilo la yo ban kurup drugs na West Khasi Hills District. Kaseng hadir kejing khanrai ya ki bala Shah kem kala yo katu kat ni ki song bat ki tiar di drugs bat la thang lut ya ki. Da kamisim ka bas mukhya nila penlong ya kejing khanra ka bane la kumba sikenta la ni sikenta tam nila yo ban bat hadu arpho tam ki khna ki ba penon kam yo ni jingdi ba pen buat balong drugs bodero kalau benong utlen bamdu ya kejat ben rewu changi ti kum ka seng hi ngidap da kejing sukhya ka bajur di negeri ka daw ini sakmat kum ka seng mangin sim ni ka senjam mangin ailat mangin yakun ba man pendu jaj yau ni jaj jingdi ba buat ka basukhya susu kalong ba tang hapok West Khasi Hills ngilap leng ba ka RTI ke ba kesengkemi kalau yok ke ba haduk menta tang hapok West Khasi Hills ngila yok ban ban sim jingkhen haduk khandai point ar kilo ar kg mo habai de bat ke jinglap ya ke jing kunan kam jong drop sakani ka than ke jangi tingim pat khen pat de ya kiwi ki ba kum ke sengkemi bat ni na Nongstoiñ ngila penjot yau ni drugs tikani kalong ke ba songkhya menaki sngi baladap ngalek bani kendo yu DC USP lia perkhat sani bhai kani ka kam ngila ajing mut ru USP ba lakumno kandai bandon ka police patrolling ya kani ka yau haman la ka janmit ina kaliang USP hagijing Shah ka tugas sport ladap ai ka asuran lani ladap kular khmat jungi kaseng hari hadu menta impat G ang impat UI ya kadak kasin ti nga karpat biang limba kani ka khubor ka bamenta ya USP ba to subha ya ka iga ba philadap ban karan ya ka iga ba philadap ban clay hapeng jungi to le ya ka ba don kam Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya